Welcome to the PBSL channel. Da kajingya kersan para mangi kan kiu irat kaktin kasi jongi. Usamla kit dorlen lengdo lengkoi. Ubadairu u presiden jongkas KSU Mosep Unit. Hadin baula one page yaka film ko me jonga haka laipo trik Desember arhajar arpuway. Kala penlong yu ban ong yangi one page yaka film ko me jonga saring duria lade pidon hae. Baka film ko me jonga kadai sisha ka isu jong ka jaj benriu. Namar baki dialog haka film ko me jonga ki yarengkat bat ka isu jong ki sang halang bat ka jaj benriu berok ka way. Tongin ngap ya ka jingkren ka jong u. Ka gerteng jonga kadai kidor len lingdo na ka jaj lingdo. Bat ngasyo masa hang ne ha sinong Mosep. Te cái bang qua ban ong ane cái bang qua ban pen i kum kan uksa ipi kum ki khon sabla lane ipi kum kai chai pen reu ha ka bang wan ban pe lane ha ka wan ban chingo ye ke ka film ka ba kerteng ko me jonga te ka don sibun ki jingmot le ki mat ki ba ko san la ban ong ha ke ka film te ki mat ki ba ko san ki long khamtam kum ka jaj benriu khasi ni de ban don kata ka men sim shenrang bat ni de ban don kata ka men sim ban sim khia ya la ka jom ka jaj benriu kini ka film abang ape ya kini ka film ka bang ape ya kamat ke ben kong wa yu i ba ka don kini ka jing ong ba kan ba kani ka wi kan ba kani ka wi ka briu ka ba shong khai u ne khar ka ong ye kini ka kantin ba ngamla ban penia klat ye ka chingya dei jonga bat ka ching it ka jonga te ngakwa ban ong ye phi kum ka jaj ban riu khasi bro ka wei lada ki khasi la ne lada ki kenthe jong ka jaj ban riu khasi ki jonga ki jong phi ane ki khun ki kti ki jonga ki jong phi ki bangi ngela persa pensan perangba na du ki mi ki pa jongi ndrei lada ngi burong ye kata ka jing it ka batang shisri ka badei ka jonga bat ka jong phi ndrei nin ino ye ka jaj ban riu bro ka wei kadok ka jing sodu nong ka jonga ka jong phi kata ka dei ka kamat ka ba kongsan ka badon chakma di ka benta ka ba ar ka badon ha ka ni ka film ko me jonga ka ba ngada isong khia du kata ka dei ba ngayu i ba ka nuksa ka long alani ka nong rim ka long kumba ka don ka wi ka kanro ka ba he te ne di khar ukwa ban pen praye gene ka kanro parti iga jimut ka badon ha gene ka kanro gani ka kanro ka long kum ka jaj benriu khasi jongi kum ki kanthei ki badena ka jaj benriu khasi jongi ban suban juri gene ban ong ba gene ka kanro satang ki khasi ki badei ki khasi ki kanthei ki badon ushabi ki bala ban ailat i ki jaj benriu ki banabar bakin pen khalam ye gene ka kanro lane ki pen twai gene ka kanro te ngi kum ka seng ane ngum kum ki seng bhalang ki ba pher bat ni kum ki jaj benriu khasi didon kata ka jing so kya ba ngimdi ban ailat ba kani ka kanro kan tua ni dei ban hikai ye ki para jungi ni dei ban hikai ya ki khun samla ni dei ban hikai khamtam ya ki ban khna ba ni dei ban yeng kum kam sim shenrang ba kani ka kanro kan ne sa kumba ngi ngila penyeng nadu ki por ki ba menswa kani ka kentin ba ong ka babu ha kani ka film ba ong komei jonga kani ka kentin ka don ka jingsko kya imei jonga i jong phi la pen he pen san ngi ha gari bat ka jaj benriu kasi imdei ba i pen san ngi ha ki wei bat ki jaj benriu ndrei deina kata ka daw bang i don kata ka jingsko kya ladangi ngi di tak dorno ia ka jaj benriu kasi bat ladangi ailat ba kani ka kenro kan sha pen tua no hu khlai jan jungi kata ka don ka jingso kya Teng ada kerpat juri ya kum ki khasi nimdei ban pensai i kini ki jak benriu lain nei kini ki laban ong kum bangi yo i hak ka film ba ong ba kini ki singpo ki badon ha ka film lada ngi ki pensai i kini ki singpo ki badon ha ka film komei jonga ka bomot kin sapu kalai ngi kum bangi yo i hak ka film komei jonga teng adon kata ka jingso khia ka ba hadu kata kum ka jaj benriu kasi ni dei ban kersan juri ka film ya ki seng ba pher khamtam ye ka seng bhalang ka ba dei na ka khasi student bangin
pe ye kene ka film da ka bangin ringdur ya la de ngidon ha ka e menta bat ngidon ha e menta kham tam ngi kum kinong kit kam jong ki unit ki ba pher na po ka district na ne na mo krwat ngidon ka jingso kya ha ka bangi pe ye kene ka film namar ladani ngidi ta dor ya ka jaj penriu khasi katno ka jing sko du dong ha ka jing im ka jong phi la ne ka jonga tinggi di badan kata ka ban sim shrang ka bolong ka ban sim shrang kumbangi hingi yo I ha kene ka film bangi dei ki shrang bat phimla ban kumpo dor yangi da ka ba phidi ta dor ka ba mut ngim de ban ailat ya ka jinglong jongi kum ki khasi tinga kar pat jur khamtam ya kidkhot ba pher na po kani ke jalami khalaya la ne na po ka jaj penriu khasi ba ingin skobapan Christian juri ya kene ka film namar ka don shisha kata ka labat ong kum kan dong rim kapan Christian yangi ladang him yo ban pe kum kine ki film lano pat ngin kendit benreu bat lano pat ngin yo I ba ka jaj benreu khasi jungi kala sedang ban no bat kala sedang ban hiador ti ngakar pat jur ya barok kum ka jaj benreu khasi bangin Christian jur batla haga jing snow jonga khamtam haga jing snow ka jonga shimet banga di president jongka ni ga unit haga jing snow jonga shimet laban ong ba di ban ai award no ya ini inong shna ye gene ka film maka ni ka film ka don shisha kata ka jimbut ka bala ban pin I ba kum ki khasi ni dei ban yeng da la ka jong ka white lam ka bangi hapan prat lenti ya ka jaj benreu khasi di ban di tador ya gajaj benriu kasi bat kene gajaj benriu jongi kum kasi ublei bla bu kerpang ula thau kerpang bakan long kumne kum bangilong te bare bangin di tador ya ka te ngidi ban long shisha kita ki riu rat ba ki ban kersan ya gajaj benriu kasi bat khamtam bangin long shitali ban yeng yele yeki eki barok khamtam ki badei nagi we pat ki jela ti kajing snow jonga kalong kumta bat makwa ye phi baro bangin long shitali bat khamtam bangin yawan lang ban pe ye gene ka film la kalong ha kano ka jaka la kalong ha kano ka district la kalang ha kano ka jaka ka bakani ka film kan sapen I ngakarpat ye phi ba pin snow ba ban shimkhia ban pe ye gene ka film da ka ba phiring dur ya la de phidon ha ei menta la da phim pe ye gene ka film tikna bahagawi kasni pin sababe bat pinsa shashet kala hu minder oba shisi kani ka kentin ko me jonga ka don ka kentin ka ba so kya hadu kata ka ba banjuri ka jaj benriu kasi ba ime ipa jonga ila kha pan san pramba ha ka jaj benriu kasi bat kani ka kentin ka ba ong ko me jonga ka don shisha kata ka kentin ka bala ban ka bala ban ai jingbut yangi ba ki kini ki pa jongi ki don kata ka jing so kya ban hikai lane ban ai bam yingi bangin san hagata ga jinglong bangin smokia ban ri ban sumar yala ka jong ka jaj penreu ti tangkum ta ngai ba barok ngin sa ya pe ye gede ka film bat ngin yarap kum ka jaj penreu kasi bangin tang bangin wan ban pe hendrei bangin de ban yeng rat ba kum bakni ka film ka pen I yengi ye gene ka nuksa ka pha te haswa bangan penkut ya ka jingkran jonga nakaliang jong presiden jong kane ka sing phalang ngakwa bat kitbok kitruang ya iba lari susyang iba dei I producer bat I director jong kane ka film bat kumjuru ngakwa ban kitbok kitruang ya iba phaibok paryong iba dei writer story jong kane ka film bat kumjuru ya ka tim barok kawai ba ngin kersan juri ya kane ka film ba ngin kitbok kitruang ba kane ka film kan kersan ya ka jaj penriu jongi da ka ba ngin kan pen phai ya ka jinglong jingman jong ka jaj penriu kasi te khublei sibun ngin sia kendo haki cinema ki ba pher bat khamtam haki hall ki ba he ngin se kendo ban pe ye ka film da ka bang iring dor ya ka jaj penriu kasi te khublei sibun